Ka Committee on Government Assurances Jong Meghalaya Legislative Assembly hakasngi baar kalale Jurip Ialehkai ki project bapentrekam na sorkar Jylla ki bakentup ya ka indoor stadium ha Sauli kamau khanu football stadium ha East Khasi Hills bat ki Jaka Ialehkai ha ne ki water sports facilities ha tham district ribhoi ya ka kun hu na alam do chairman ka committee bat MLA ba ranik ton lingdo tongkhar bat ki dekhot ki bakun thop ya ka Dr. M Amprin lingdo MLA East Shillong Dr. Celestine lingdo MLA Umsning bat ba Olan Singh Sun MLA Mausin Ram ki officer ki bladan ha ka ne ka jinglet Jurip ki kun thop ya Sanjay di Shira BDO Mauring Keneng ba Manhiam Marbanyang Chief Engineer Sports bat kinomi khmat na ka company ka bashna ya ka football stadium habakran hakani kasngi u chairman ulaong ba kisngau sarong ba ya kamadan football ka bahetam ha India latai hakani ka Jylla u chairman ka committee ulapan paw ya ka jingsngau hun halor ka jingya chaprang jaga kam bat ong balakmi renti ba ya kani ka project and pendap hakapor ka balabu karkum ka plan ya kani ka football stadium ka ban ngiam hadu sauphau hajar ngut ki paj ba an pendap hakabenta ka bakhadu jong usnam 8,000 arpupra ka committee kalale Jurip ru ya ka water sports center ha tham bat ka tennis court ha Sauli u chairman ulaong ba usngau kemen ban yoi ya ka jingya chaprang jong ka New Shillong kam tam ha kaliang ka surak bat ki jingtei pat ba Sempat sekolah ai Khuborjylla ki para members ki bidon hang ni idon hakaling jonga i Dr. Amperin idon ru nah hakaling komon jonga i Dr. Celestian idon ru i ba Olan Suny nata ki don kini ki officer chief engineer na ka sports bat ki officer i BDO morong kenang bat kini ki ba in charge ka project hang ni amau khanu yang hang ni hakane ka project ka bahe ka football stadium ka bahe du hari India bat isno sarong kum ka state Meghalaya ngiyo ya kani project ka bahe hakaba kadon ka capacity hadu 100,000 ka sitting capacity ka ban syong hakani ka stadium ndala dep ngila msu thu e ka jing he jo kane amar ngidon ka tai ka wei ka JN stadium ya ka bakadon capacity tang kum khasan hajar ye khasan hadu khatnyo hajar ye ka sitting capacity andre ngindon pade kani ka project ka thamai hang ne ka kani ka stadium hang ne ka ban lak ban ngam 100,000 kisukman bayu ia kejing ya cakmat juga nekam bakal orang ya cakmat kumbakalong mentah hadu arpo persen ni ka la ya cakmat arpo persen tam ni ka la ya cakam tingi sukmen baji kata pati quality bakumba ala kwa da ka kormen kene company ko pentre kene ka football stadium hang ne kala pendap ko por ko biang desisin pat ngai kejing ai Khuborjylla kaptam ayu chief minister brom jugi i balala hakajing yalam jugi ban penyo egre project bahe hoy tru ik sports department nadu i minister in charge of sports bat yabaro ki officers ki balaya involve hangne bat yabaro ki bayidon mata banyetrei nadu ki officers ki chief engineer ki engineers bat kumjuro ki company ki betrei bat i ai kejing kitbok ki kirwiang bakin la bat pendap kapor ko biang bat bakin yale ru ban ya sat ya kino kijing ke bakila bari kendo ni sukman perken mau bagi para members kaptan badam amperin
ibalapan kan mau bakat bagi nang tray ke jing tray kalong ro kabadai ban kan mau ro ikiwi ki jiron kam kibadiki ki balong kibaran kam palat kum ka electricity kum ka internet connection hak bagi ro kam bandon ki facilities kibadiki basic need hak ne ke Jaka ti sokman pan kan mau ban kalian department sim kiai kene nang ba kanom len hadin baladap kene construction kanom jia banong ba omla ban pedrekam na kadau jo kecing bom don ka na kadau jo kecing bom don kalat ya kata ngim kwa ba disngau na kadau na klik para members kile ai jemut ya ka department ka sim kia banlong balakre lepai kini ban skothu lepai ke estimate ke jidon kam badru ban approach syakino ki authority ki baran kam la kalong HKPD berkalat la kalong HKPD berka bat ki ki jidon kam kenang bakan projek maredep on la bat pedrekam Khubor ko biang kita kena kijing ai jemut na keleng ki para members barak ki barang ne bar ai ko boleh syubun ya kijing kan mau jo ki para members ya kini ki jidon kam ki balong kijing ai jemut ki baran kam adu tata tentang kini kita